Ha ka jingïalehkai Serie A, pdeng ka Juventus pyrshah ïa ka Fiorentina. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Fiorentina ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Juventus da 3 la not. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Roma pyrshah ïa ka Cagliari. Ha kane ka jingïalehkai ka Roma ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Cagliari da 1 gol la not. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Atalanta pyrshah ïa ka Inter Milan. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Inter Milan ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Atalanta da 2 la not. Bad ha kane ka jingïalehkai u Martinez u la ïoh ban thep shi gol na ka bynta ka Inter Milan. Ha ka jingïalehkai Bundesliga, pdeng ka VfB Stuttgart pyrshah ïa ka Leverkusen. Ha kane ka jingïalehkai ka Leverkusen ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka VfB Stuttgart da 4 la 3. Bad ïa ka gol pynjop ka la ïoh ban thep hashwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 94. Ha ka jingïalehkai Ligue 1, hapdeng ka PSG pyrshah ïa ka Marseille. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka PSG ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Marseille da 3 la 1. Ha ka jingïalehkai La Liga, hapdeng ka Atletico Madrid pyrshah ïa ka Barcelona. Ha kane ka jingïalehkai ka Barcelona ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Atletico Madrid da 4 la 2. Bad ha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid da mar ar gol haduh ba kut ka 90 minit, hynrei dei ha ka additional minute, kata ha ka minit kaba 92 bad 98, ka Barcelona ka la ïoh ban thep ïa ki gol pyntam. Ha ka jingïalehkai Premier League, hapdeng ka Arsenal pyrshah ïa ka Chelsea. Ha kane ka jingïalehkai ka Arsenal ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Chelsea da 1 gol la not. Bad ïa kane ka shi gol jong ka Arsenal la ïoh ban thep lyngba u Merino. Ha kawei pat ka jingïalehkai Premier League, hapdeng ka Leicester City pyrshah ïa ka Manchester United. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Manchester United ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Leicester City da 3 la not. Ha ka jingïalehkai MLS, hapdeng ka Atlanta United pyrshah ïa ka Inter Miami. Ha kane ka jingïalehkai ka kynhun u Lionel Messi, ka Inter Miami ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Atlanta United da 2 la 1. Bad ha kane ka jingïalehkai u Lionel Messi u la ïoh ban thep shi gol na ka bynta ka Inter Miami. Bad lyngba kane ka jingjop ka Inter Miami ka la kiew sha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point.